English and Hindi shall be the language to be used for transaction in the House of Parliament. Kapamud, daytang naktin parang bakaktin Hindi on penangkampat habakren ha Parliament. Bakiway pat kikintin kibla syak kentup hakata ka kernet bapra lani kata ka 8 schedule. Tang kita kikintin la bankren ha Parliament. Hindai sosi bani bau Deputy Chief Minister wong kumno lada rong ha Parliament hap keren dang dak Hindi. Hindai ko Deputy Chief Minister pet ya kani ko Official Language Act 1963. Taklem khang bangin keren ne kaktin pareng ha Parliament. Naba kata wat yalam bakla yu pat ba jong kani kari gabi ke jongi. Piru sobha let puliswa ya kani ka pinsa slauto ka ka kamram baka kata ka aan ka keren ha kabay baka rukom penyat ka mahang ha Parliament. Dahil na bak kawai rukum jo ko kipat ba kinong mi khamat sa Parliament kibawan nakite kitan South India kumka Tamil Nadu ka Kerala ka Karnataka kim jukren da kaktin Hindi habakila sa Parliament kikren da kaktin lajong nambar balay baya kaktin joki lakin hop hakata ka 8 schedule kum the Voice of the People Party nginyeng bagin yakun ban pendikna lada pi kipat ba pi pen ko por yu Dr. Ricky Singkon bolong tau MP jo kani ka Shillong parliamentary seat bolej badeta ban penbor ya ka Sarkar India ban kinthop no ya ka tin khasi ha ka 8 schedule but anda ha bala kinthop ya ka tin khasi ka 8 schedule kam dan jinge yangi bagin kran wat ha ka tin khasi hangthe ha parliament kata ka dei ka jingthrang kata ka dei ka jingkwa jo ka Voice of the People Party Hindai sosi hakini kisi jaka bagita ki sengsan perthai kibla don hagi bor sencar lingba ki bon tli kisem jaka bakin kren ya ka bedai ken kren ka kumkian hindai ki temu dalam bakla yu pajba ka Voice of the People Party kami omban ya dalam bakla yu pajba ka Voice of the People Party kami ban penerus pa ya ka jimur ka jing pakhat jo pajba knang bau pajba nangni syakmat unum sa dalam bakla nakaway ki election syakaway ka election ka Voice of the People Party hado menden menta badling bak Islam ki banangwan ngin yai kren halor katwa jo ka Voice of the People Party persya ya ka bamsat balay ngikan persya ya ka bamsat namadai ka bamsat ka bala penduk ya piko ki pajba dai ka bamsat ka bala penduk ya ka hok ka jong piko ki pajba nama kata ladang ngimla ban khele ladang ngimla ban pindo jaja kani ka bamsat kani yai pendok yang inda ko bigasnem sya ko bigasnem nama kata ko ki pajba lada phi lada banga lada bangi ki badarlang hangni ngi kwa bani kon persya ya ka bamsat ai kan sedang sya nanga ai kan sedang sya na phi de hangta ngila ban khele ya kani ka jela ka bi ke jongi kum ki bangit la kalong gidai nak kon kristan lade ladang long nak diam terai om ju hika yang i bengile ya ka ka babakla ya ka ka babamdai war kani ka yeng mani ka badan hangni ngangit sam ka yeng saki habagirung hayeng mani ngirung bankran ya ka hok ya ka jing shisha ngakwa ko ki pajba habab himi nang te ni mani ru habab hidan nak yeng kisam pinai kran ya ka hok ka jing shisha satang kato kani si ka election kanwan kindon sibon ki jing pinbet kita kijing pentame ya phi la kalong ni ki bor tingkal ni ki wei ken mau kum ki banget idon ya ka benta ka bakrao ban sandor ya ka ni ka jela ka jongi idon ka benta ka bakrao kalau wei ka bakuno nginai kini ki khon hap ki barit kum ba nginget habang yurong hayeng mani nginget ru habang imi na yeng mani ka ka kamram ka bangi ngidei banle ngin kenta ji kita kijing pentame ngin kenta ji kita ki ba persyang ban pende jangi namangi tiap ko ki pajba ladang ngop ha kita ki jing pende to tiap ko ki pajba pem shem la je de kita ki nong mi khamat hindai to tiap balade ban phet chwa ya phi da kita ki nong mi khamat ki jong phi pilakala ki nong sha phet om kita ki nong jet nama kata wat ai ba philong kita ki nong sha phet le to long phi kita ki nong jet ki basian ki nong jet ki bastat nama de haba philalong ki nong jet ki bastat pinyoru yang nong mikmat ubastat uban trehok uban lehok ya ka kamram ka badai ka bala benchet
hakiterpeng gijong. Balay ka Voice of the People Party, kaya ikran na kaway kasi, shakoy kasi, hakabede baka ni kajing bamsap. Kamday baka Voice of the People Party, kasyukan ho, kasyukan no, yakani ki sarkar bilalit no, libang ni Islam. Ngin kin mau kin diang, ayu bakata ka party, kabetray lang baka ni ki NPP kaong, yaka sarkar NPP. Kata ka BJP, kabetray lang baka sarkar hangni, kata ka sarkar NPP. Lingbao Union Home Minister, haka kadre tarik, jong pernah rempang arajar arpulay wong kumno. Ka sarkar Meghalaya, hapok ke jalan jong ka NPP, kadai ka sarkar ka babam saptam, hakani kari India barokaway. Omsyam la keno ka VPP, henry keno hi de kita ki party ki betray lang baka. Henry, o Deputy Chief Minister, uang kumno la ka Voice of the People Party ka berap ya kata, uang penban pensisya la pilaban pensisya bagi bamsap. Iong yo Deputy Chief Minister, ladang idon hakabor gila ban pensisya ka jing bamsap. Hingi kabor ngin kle ya kata ka jing bamsap. Ngin peni kanu pila bamsap ya kan ka jela ka bayi ka jongi. Henry kimnot pat banong yo Amit Shah. Namala de giong yo Amit Shah. Amit Shah daka CBI daka NIA ulaban pedregam hangta pundrong siya karunar. Dahil na ba kata ko kipat ba kinod bankop tang siya kita ki party ki bang padyo ya ka bor sensyar. Henday kita ki bala ka bor sensyar kinod bankop. Namar ki soto lada ki kop ya ka Voice of the People Party ladang ladan ka bor ngila ban pensisya. Namar kata ko kipat ba ngidi balong ki bastat. Ini belong ke bayar ke jumbo ke jeperkat banpet. Saudang ke jongi ayu ke jaya ke ni ke jela ke bayit ke jongi. Balai ngidok kat ni. Balai ngimyokam ngimyojam. Balai ki khon samla ki khuslai gilinga ki pisa. Balai ke don kata ke jure ke to ke them ini isi ki pementa. Balai ke jur kata ke jing pedia prius. Hatong ila juwat mo ya ke daud tenrai ke bapelong ya ke jela jongi bakan hiardor hadok kan ni. Ngatip scam, bangangit scam, ladangin wat tenrai, ladangin wat ya ka daw tenrai ka pelong ya ka jela jungi kung bakalong menta kadai ka jing bamsap lani kata ka corruption. Sebab ayu baka World Bank kadan manong hakabede baka corruption. Ka World Bank kong kumne dakakitin pareng. Corruption harms the poor and vulnerable the most. Corruption increases costs. Corruption hinders access to public facilities such as health, education, and even deny justice. Kata kadai ka jingpang, kata kadai ka bor badum jong kadai ka jing bamsap. Ka jing bamsap, ladang apen kala dakaktiin kasi kakum ka jingong jong ka World Bank ka ong kumni. Ka jing bamsap, kaktae yo baduk, kaktae yo batrodbor, yo kup siliang, yo sam siliang. Ka corruption na ka jing bamsap kawarra ya ka jing kidor ki mar ki mata hayaw hahat ka jing bamsap ka pendo ya ka hok joway puway nong song sirang bonyo ya ka hok sumar ka jing sumar ka babet ka babyang bonyo ya ka hok ban puli hagi jaka puli ki babet ka babyang baga pendo ru ya ka jing bishar ka bahok kata kadai ka jing pang jongani ka jing bamsap ladangi kum ka jela ngimla badweng ya kani jing bamsap ngini nang ni Sheikh Ahmad Lingbang Islam ki banwan ngindang hyar na kaay ka bangidan menta namakata ngidon kamban kali ya kani kajela ka bi ki jongi ngidon kamban taipat ya kani kajela ka bi ki jongi da ka bangi khon persya ya ka bamsap ka Voice of the People Party nado blaseng ya ka nado blathaw ya ka kayeng scam hakata ka norim bangin yeng banile persya ya kani ka jing bamsap. Satang kato kanipor, satang sitio, satang rusi sansingi, inyo banjit iyo tong nong mikmat siyangti hangti parliament. Shibon, kinya, kijura, kiway kiseng san pertay, kiwan ban pensaw siyapi ko ki pajba. Kaya nga tips kaya ba upajba jong sinong nongom, upajba jong kiway kisinong kibran barka pa kisinong nongom, pilong ki pajaba kibra start. Nga tips kaya pim ko asyo bandon, pim ko asyo banlong kung pilong minta minne pikwa ban toipat siya kata ko waypat jong maujam jong jiya yanti ke jong pi hakaba pilong ubabet ubabyang lakalong hakatrega kata kayo kakot bar kiway ki benta
Nama kata la pikwa ye kita kibenta pidi berlong ru bastat ye ba kumno udong bikmat ba pi pinjit. Haba pinjit ye MP bon lej mikmat ye pi hang thia parliament. Pidi berlong kita kibastat ban wo ban thau uba kumno udong mikmat ngan pha chathi cha parliament. Ngamdei banga ngapen amdei banga ngaken tho henrei ngin chupen kamau ya pi ko ki pajba ka jilla Meghalaya lingba ka Shillong parliamentary seat lai tom kan thi la de khat san slem ngila pha yautau MP ujongi naka Congress party ngamdan hangi bangken tho shimet yeu ngan pinshai ya ka bangade ban pinshai kumba ka kalong sausi bani ko ki pajba uni UMP ubade nakaliang Congress ayu ulalete khatsan siam handia parlimen hatu ula jukran mo ya ka jinge jong ka jat binriu ula jukran mo ya ka jinge jong ka jela ka bi ka jongi ka jubat ka basai ka long em nambar jin la dau ula kren ngin jin la yi ye ki jingkla ki babon hakani ka jela ka bi ka jongi nambar ngin la ban kret ka sarkar Congress ka sinshar bon sam ya kari ka bi jongi ya kani gari India ka sarkar Congress ka sinshar ya kani ka jila Meghalaya bon stem nginum kret kadon ka sarkar Congress sa Delhi kadon ka sarkar Congress sa Meghalaya kadon ka sarkar Congress sa Assam hene kimshinala ban pindet yo porusam kinong shnong ki belong ki dok islam ki jongi ki bashong hakik than kapot ki mat ki jinge hado minen menta nambar ba ka Congress kamshinala balay lingbag ta kislam ki belet nyo ka sarkar Congress kadan ha Delhi ka sarkar Congress kadan ha Meghalaya yimshim yo ya kata ka ILP ka bangla jay perta ka bangla jukwa kum ka jalala bon stem henay sosi panupen kan mau ya fiko ki pajba ka sarkar Congress ha katuk Islam lingba ka jalam ko jong Dr. Mukul Sang Mawong ILP led ILP be a closed chapter in Meghalaya kabamut nayak rancho ya ka ILP ha Meghalaya ka sarkar Congress kadan ha Delhi ka sarkar Congress kadan hanya jala Meghalaya hinay kimshinala ban penrum ya ka ktin khasi ha ka khernet bapra jong gari tipnya kam jong ka ri India jen lada ka Congress kala le hok jen lada ka Congress kala tre hok ya ka benta baka ka di bantrai kum ka jala nginom long ko bakalong menta kari India ko numlong ko bakalong menta ka BJP kanum yobor kadni limna de baka sarkar Congress kala le hok ya ka benta ka jongka dai namar baga shem kabu ya ka jing loy ka jo pajba tabaki ki og ngin chulet penbe jo pajba man ka san snap jisin san snap bat san sen ngin ya kadba ngimon dai namar menta bo pajba lo start menta namar bo pajba lo shempang kilasang ban ki jingmot kilasang ban sir pakisang ban wan biang sa chisin kumno ban kro ban pensno senai hapi ko ki pajba nambar kata ko ki pajba nang ni shakmat haba pi je dia tong no bikmat wan num je cho da jing sno senai kabha ba pi so senai ki kon ki jong pi kan jindra bha ba pi so senai ki kon samla jogari kan jindra bha ba pi so senai ya kalawai ki jong ki ban ya ka ba pi so senai yau tau kurtong ban wan ban kro shapi perkhat ya kalawai ki kon ki ki jong pi ban ya ka pi perkhat ya kalawai jong ta ukurtong namar kata kada ko ki pajba pili belong ki pajba ki bestat ba ki besempang kendiat ngai badan kato kanni kita ki noilam joka sang Congress haba ki led banialap ya ka jalap election hang thia nong stan gyong ka sang Congress ka yeng ban yada ya kata ka jing mani lalot hakani gari India hot nganum kentat ya kata ka Voice of the People Party ru ka yeng ya kata ko ki pajba long ki bastat long ki bashempang long ki bayar ki jimur ki jing perkhat kenang baginum syashat cho hakni ka kenti ka bambenta ka Voice of the People Party ka wan ban terwa shapi yaw ni urangba yaw ni samla rangba u Dr. Ricky Singkon u bolong General Secretary jong ka party urangba kumbag laong kini nola ki nong kran hakmat ulong urangba ubla bet ka jingnang ka jingtip badalor ka jingbet ka jing start ka jing pro jabing ka jangu ulong ru urangba ubadan ka jing ket kli nambar hakini kisi ki bamenta
Ni isibon kibanang kiblastat. Hindray balay pat kajala jungi kalongkum ni. Namar ba kita kinoylam wala na kalong kibastat. Hindray karukom sinsyar ka jogi tamlong kababet. Don ka maartili kibanta kajingnang kajingstat ringkat ba kajingbet hakarukom trekam trejam. Kaminto bingin sudan ta kajingnang kajingstat hindray ban keryang pat hakatray kakta. Gidon kam banyo ya kajingnang kajingstat gidon kam banyo nong mikmat ubabet hakajingtip kajingnang ba kumjuru ubala ban trehok ya kata kabenta bala benchet hau u Dr. Ricky AJ Singkon ubalang uno hikai hamtai ha school ba nehu udon ya kita ki qualities kibala shisha ban shania namar kum ka party habang shania ya kanu kanu ka kamam hauni urang ba u pendap ya ka hakapor ka badai ulang urang ba ubasmur ka jimbor ka jing perkhat ulang urang ba ubala banedai ulang urang ba ubasmauret dai kini ki jinglong ki jongu ki bapelong ya ka party bahkan ibet baulong utau candidate na kabenta kini ka election ka bansawan setiap hari kasi led nang ni Shekhmat ya ban pin sauto ban pin sapang ya ki pat ba hari nasional hakiwe ki snong kenma ruingi ki jingdoi ki jongpi namar ki jingdoi ki jongpi ki kershan ingi ki jingdoi ki jongpi ki penskam negi ki jingdoi ki jongpi ki aibor ingi hapeng ki jingtujo ki bangi haban ya hapeng ki jingele ki bejuat ki bangi haban ya jingba hendak ki jingdoi ki jongpi ngatip siam to ki pat ba ken pela yangi manra yang kata buram jong ni gari ka be ki jongi ya gari ka por yin perta laisin laiwat ya ka simbol jong ka party ka balong jopra pin board dadin jonga hadin bago nga haupra hiru laisin laiwat pinong haupra haupra sashisin haupra kudai shibon kudai shiajaro Babel ikwa ben kudna uten rum Chiếc yêu nồng mi màn cả chính kermian shana menta kỳ chính sa yên nhiên con đeng con na ha upra ba đeng ba na ha upra mai na ba na ha upra lama ngin ra ha upra